Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mataka janmit. Shaban pash ki kubor ngi nyapet shwai ki mat bakong san. Dang yai biteng ke BJP banyo sensyar ha Arunachal Pradesh kat ba job suk ke Sikkim Krantikari Morcha ha Sikkim. Ong uba kermen shela baladep ban maramot ya ka surok ba National Highway ke bahan riau ke balet na Jawa sha Silchar na ke benta ban yat kali. Kerpar UMLA ke mau kerwat uba Renington El Tongkar na ke Sarkar Jilla ban bu ya ka Rehabilitation Center bat Detox Center ha mau kerwat. Penkop buram ka kur nongrang ye ikong Ida Shisha nongrang. Halor ke jingyo bat ke jong i ya ke kerdan DJP bertemai ke Meghalaya. Bat du e ki laingut ki heprit ya ke jong ke jing em hadian bakila bam ya ki tit klau hakasnong sapai. Ki khubor ki babania ka Bharatiya Janata Party BJP kala poi biang hakabor ha Arunachal Pradesh kat baka Sikkim Krantikari Morcha SKM kala yo ban sensyar biang ha Sikkim ka jingyo vote na kabenta ka election sya ka yeng dorbar thawan ki atli ki jilla ka thanchte la mingi la penlong hne ka sngi ha Arunachal Pradesh ka BJP kala job lepa ha ki shipotli ki constituency klem kano ka jing yale ha ka result jong ka jingyo vote mata ka sngi na kabenta ki san potli ki shuki ka BJP kala job haki lai phunriu tali ki shuki katba ka National People's Party kala job santali ka People's Party of Arunachal artali ka Nationalist Congress Party ki Independent but Indian National Congress kala job tang markaway ha Sikkim na ki lai phu artali ki shuki ka Sikkim Krantikari Morcha kala job hadu lai phu tali but ka Sikkim Democratic Front SDF kala job tang hakaway. Menteri Katanat Disaster Management ke Sarkar Jilla uba kermen shilla ulaong baladep ban maramot ya ka surok ba National Highway ke bahan riau ke balet na Jawa sya Silchar na ke benta ban yat kali. Ulaong ba Deputy Commissioner ubade kmi ula batha ya ki officer ki jong u ban pentikna ba on pendep marmar ya ke jing maramot. Katkum ka khubor ke belayo lum na East Giant Hills laong ba kabenta ke bela julor jong ka surok National Highway bahen riu hakasnong lum snong ladep ban maramot shiliang balasya banyat kali tangi kali rid and then tell them to find support also from different companies because the area which are affected is nearby the cement plant. So he contacted them and then tried to ask, from excavator machines and then different kind of support from them so that it can be support to those people nearby. So I've seen he's trying his job and he did the best he can, but as of now we cannot say anything what is the situation because we have not received any updates yet. UMLA ka mau kerwat uba Renington El Tongkar henen kesngi ula penlong ya ka jingelang ha community hall ka mau kerwat banyak keren halor ki jing e ki pami na ka jing di drok ha mau kerwat bar ha Southwest Khasi Hills district hi barok away ha ka di ka jingelang larai ban ai da ka jing tho sya ka dorbar sya ka Sarkar Jilla da ka bakkerpat ban bu ya ka Rehabilitation Center bat Detox Center ha mau kerwat Hagadi ka jingelang lawan banyashim benta daw MDC kathan uba Karnes Soshang ukli du kahima mahram uba Nyandro si Imyong kirang ba shnong kinong yalam seng samla kiseng kintay kinong yalam seng bhalang bat kinong yalam na kiseng san perthei ba pher ka Rehabilitation Center hakane ka mau karwat headquarter ka jungi ka badai ka district headquarter bat kunjuru bangidon ro ka bandon ka detox center ka bangidi bandon hangne hapo ka hospital ka CSC lane hapo ka siswa tiak ka bangidon ha ka bangidi bandon no kini kumno ban detox lane ban khoi ban weng ya kini ki kinja drugs ki bala inject bala pengam ha ka met jong kini ki kena ki bala ngam ha ka ne ki drugs
Kakur nongrang kelarake buram halor kejing yo bat kejong ikong Ida Shisha nongrang ya kakerdan Director General of Police bertemai ke Jela Meghalaya. Kene kakur kebahiar pateng na itiabon nongrang kelapen pau ya kejing sngau kemen ke bakrau bat sngau sarong halor kene ke buram ha kejing rake penkop buram kebelapen long ha kasnong umbir hari Boy District. Hakani kejing rake penkop buram kakur nongrang kathe dap de kejing kerku halor ikong Ida Shisha nongrang bat penpau ya kejing kermen nak benta kejing yo bat kejong i ya kerdan DGP. Kani kakur kakmi lenti ru ba insa IT lut ya kejing syakri kejong i syaka imlang salang bat wanra ya ka syongsuk syongsan ha Meghalaya. Profesor Ketenat Economics jong ke skul ba North Eastern Hills University, Profesor Sumar bin Umdor, Khmi ba ke Captain Williamson Sangma University kebedang temai kedai ban wanra ya ki kos ki ba per hakaliang ke professional but technical education ka ba ka nehu kam laban ai. Katkum uni Profesor kejing temu jong ke sorkar jela na ke basdang kalong ban bo ya ka Captain Williamson Sangma Technical University House Nam Arhajar Khatway ban pinbiang ya ki rukom ai jing hikai ke bapaka ki biade bat ki karkhana ha ki benta jong ki engineering, physical sciences, life sciences, technology ka ba top ru ya ka technical ha ka babon na ki college ha ka jela ki wanra ki course ki biade tang bat ka science, arts but commerce. Departments or programs that will fill this gap that is there. We don't have enough technical education, we don't have professional education, medical institute. So those are the areas that we need to be investing, the state need to invest on. If you look at the Williamson Sangma University, Technical University, the act as it was passed in 2011 is meant to address this gap. Katkum ka science la ban pen shisha ba kejing draw dur bat kejing yoi ki la ban pen yari kejing nang jing start bat pen kalai ka perkhat perdan jong ki khana puli. Hak biadei bat kane ka Assam Club laban henen kesngi klapen long ya kejing yakob draw dur halor ka phang environment kumshi benta ban rakhe ya ka World Environment Day Arhajar Arpusau. Kumba arpongot kinong isimbenta ki banadu ka class nursery hado class 10 kira isimbenta hakani kejing yakob bat ya kinong isimbenta la benta ki Southly ki group katkum ki class ki baki puli. Habakren chapang kane kejing yakob u president ka Assam Club u Hasib Asan ula penpau ya kejing sngau kemen halor kejing wan bun kinong isimbenta hakani kejing yakob. We have got a good response in the competition where approximately 200 participants has participated in the competition. From the various school of Shillong, lots of students has come to participate. This is the initiative of Assam Club for the communities of Shillong. Kaplim Khasi kebala aiker teng terha kelalong kebala krek ban pelaj hakah nyau turik ujeliu ha biju cinema hall ong u director jong kani kaplim uba LCM li haba ai jingkren chekinong tho khubor hin kesngi u director ula khot yaki pajba ki baju e ya kaplim Khasi ban kirshan ya kani kaplim bat bin rabru baka karkhana pin mi plim ka pen yo ya shibon ki lat yo kam yo jam ya ki babun. Meghalaya State Olympic Association MSOA balalam khmat the working president uba John F Khasi ying but u general secretary uba FL Pariat dangshan kilai kendo yau MLA ke Jowai uba Wailat Miki Shilla banya phaliu jingmut halor ki jing penkre na kabenta ka 6th edition jong ka Meghalaya Games ka ban 1 ka ba on sa long house nem ban 1 hasor Jowai. Hakadi kejing ya kendo la ya kren hakabia day bat kijing tay kijing donkam na kabenta kinong yele kai bat kijing hakabia day bat kijing pdiang ya palat san hajar ngut ki briu bakin thop na du kinong ishim benta kinong penyaj bat kiwe kijing donkam bakong san na kabenta ka Meghalaya Games. MSOA will finalize will only biang nem biang kita dan ni dah wan gi kita pagi malam or the yok you idea the kamade klam itu dan ini Muslim tu kita wan sugi nang rengkat ini bagi technical team bagi wo pentikna yete watawa ini ki benu ban ki biang man the ni ten yo stang ni ya construction ni ya facelift lani ki jing em kam ko dang sa
Kilai ngut ki hebrit kila du no yala ka jing em hakas ngisat jan kat ba ki weipat kila shitom jur hadien ba kila bami ki tet klau hakas nong sapai jangka West Giant Hills District. Superintendent of Police uba Champang Sirti ula pentip baki laitali ki long yeng hakas nong sapai kila syakta nakabi jong ki tet klau. La penkit iki mardor sya MCH Hospital hajowai nakabenta ban yo ya ka jing sumar bakirki. Ya kalong yen ka basya akta ningkong nakadi ka jing bamtit la penkit no sya Nazareth Hospital ha Shillong ha ka ba ki dang don menta ha padang ka jing shitom jur. Ki arngut ki brie ki ba menta ki dang don ha padang ka jing shitom jur ki don ha Jowai Civil Hospital bat laingut pat ki don ha Negrims. Katkum ka jing yo jing tip na Negrims baro laingut ki nongpang ki la sya akta ha ki benta jong udok nut bat ukhalai bat tat hadu balayo lum ya kini ka kubor ka jinglong jingman jong kini ki nongpang kalong ka babit babiang. Iway pat ibalasya sumar ha Civil Hospital Jowai lapin kin ria no hadien sya Negrims ha kabala penbana be ila yap no bat arngut pat kila klat no ha MCH Hospital ha Jowai. Ka India kala dep banjit ya kinong mikmat ka Meghalaya kala dep banjit ya kinong mikmat. Menta kala de kapor bangin tip no ya ka e ka baki nong song snong hapo kari India kilarai bat ka e ka baki pat ba nong song snong jong ka jilla Meghalaya kilarai. Rengkat ka Pan India Live Update ha rengkat ka jing ai kubor live na ki jakan nyo vote ha Meghalaya na ki nong patay kubor jongi ngi walam shapi ya ka jing ai kubor ka babnia ha ka sngi nyo vote. Ya so bat ka Didi Meghalaya ban tip ya ki jing tip ki biya day bat ka result jong ka election Lok Sabha lengba ka jing ya phaliw jing mut haka live program ka ba on pen I na do kapor khandai steng min step shaneng haka sautrik ujeliu rengkat kiriu shampang haka kam san hima sima bat kinong yalam jong ki seng san hima pila aruban pet ya kanika live program lengba ka YouTube haka Didi News Meghalaya Didi Meghalaya official bat haka Doordarshan Kendra Tura channel nang yai pet ya ka Didi Meghalaya nakabenta gi jingtip ba khambnia. Kajing rakhe kalalong kaba Shongkun bat kaba Ipu Iping ha State Convention Center nin kasngi katba ka North East Cricket Development Council NECDC kala penkup burom ya kinong ile kai ki blala ban ile kai bha ki official bat ki kinhon na ki jing ile kai bla penyaj da ka BCCI ha ka ayom arhajar arpulai arpusau na padang ki live pratli ki khusnam bat ki certificate ki artli ki khusnam ki bakham he ki day na ka benta ka best player daka North East Zone bat yakini ki khusnam nakabenta ki Shimrang la yo do Kishan Lingdo naka jilla Meghalaya bat nakaliang ki Kentei pat la yo daka Sama Yita Roy Pradhan jong ka jilla Sikkim yaka khusnam Best Emerging Player la yo do Aloto Sumi naka jilla Meghalaya bat ka Sheikh Neha naka jilla Manipur. The performance, the achievements of our cricketers from the NECDC family. We are really proud of what you have achieved in the national arena. Mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman ka sun mineng ha Shillong. Ka jing shiat kalong arpusan point riu degree Celsius, bar ka jing kriat kalong kat saw point saw degree Celsius. Ka jing ngem ka haw kalong nyop kendai na ka spa men step, bar prapusaw na ka spa jan miet. Kandan ka jing hap slap ka ba malumala harengkat ka jing tiet upertat habun ki jaga. Swaban poy siya ka bakut jong ka tup kubor nganyapet yang sasisien ya kimat bakongsan. Dang yai beteng ke BJP banyo Sinchar ha Arunachal Pradesh kat ba job sup ke Sikkim Krantikari Morcha ha Sikkim. Ong uba Kermen Shilla beladep ban maramot ya ke Surok ba National Highway ke Bahenril ke balet na Jowai sha Silchar na ke benta ban yad kali. Kerpat UMLA ke mau kerwat uba Renington El Tongkar ya ke Sorkar Jilla banbu ya ke Rehabilitation Center ba Detox Center ha mau kerwat. Penkup buram ke Kur Nongrang ya ikong Ida Shisha Nongrang halor ke jingyo bat ke jong I ya ke kerdan DJP betemai ka Meghalaya. Bat do e ki laingut ki hebrit yala ka jong ka jing em hadien bakila bam ya ki tit klau hakashnong sabhai. Teparlok atung ila poy syaka bakot jong ka tup kubor jungi menta ka janmiet hado mene syembiang bat pila syai kesngi keblei pi baro.